Kubli pi baro bat ni pidang so bhai pi such sin sha kani ka program ki surya bala penbet penbiang dah ka Balang Presbyterian Nongthymmai kani ka long ka ski ka bakir pang kum ba phiet te blut baro situluk ka perthei ni rakhi kani kum ka World Environment Day but ha kani ka snam ka mat pedeng ka bala bu dah ka United Nation ka day celebrate biodiversity ka bamut bangin pendan buram ngin sumar ngin nyokor ya ki jing thau ki jing penlong ha kani ka perthei ka long ka kper ha ka ba ki wei pat ki jing thau ki ba hapo jong ka ki don ban pen wonder ban pen internet ban pen phabrio ya kani ka perthei manu ke nyu balong nong thau nong pen wonder kaktin ka jong blei ha ki kolosai ka lenong ka baning kong ka khot ka banrio ke tho ingi bo blei ulong ma unong bu unong thau ti parlok ngine sedang no ya kene ka program but ha kene ka program menta ka sngi ngin walam shapi ya ka Jingrwai ki be dei bat kene ka sngi ngine ngap no ya kene ka Jingrwai ka bla ai kerteng ngam la klem iaroh ka bla wai dei hybrid saka samihi mauro but ya kene ka Jingrwai la thau but pen wonder rai kong Emily lingdo ngam la klem iaroh ngam la klem darwai haba pet ya ka maryang kan nu jing I thiang jong ka haba nga khmi cha sa het peneng ki sa ki u nong thau shisha Jing it u blay u kun ben real Balang ha pop ha siu u ba kan re ka jing is nay ya la u kun u I a ban pen im ya pi ya nga u la sha ha lo ding na da jing I a perthei cô mình xiêm jong to kir khu ya u trai shin tur jong kan iaroh kan rai u thli jong un pla bu trai u long ba kra
Nong bait ba mga lani mingi rakhe ka World Environment Day na ko wai kisna mi ko wai pan. Tu ngani bo ya kani ke jengkeli haladi. Hatu ka do nuot ka jonga ka jingmut jing perkhat jongi ki briu. Ni chem kyan em ban nyau kor ban nyau burom ya ka mei mariam. Tu ngani phai kani ke Jingrwai ko ri ba it ke Jingrwai bala thau bat pen wonder the Reverend J.R. Karmaulong Balawai de kisamla I Gloria Dorothy Karmaulong nang ta irop mi lingkoi but I kam penjanai Karmaulong but yakani ka Jingrwai kilarwai ha ka jingrakhe ka ba arpusan snem ka jingdap jongka Balang Presbyterian lumsoklur God no jing itiang God chia ba ngapai sao dong la ka jong kari ba u play u la ai ka ba pingai ki ba bang bash ngiam lung ki them kum ba shu o bagop la kor la kriam de shisha kari shom den hakan kasla birte gari bala ker ku ker bangda uble kuri ba tia jonga tip sakat no ken jing I tanda kan sa hador jumpa di Jingrwai ha ukun menril klem berkat lem salia ka Jingrwai shen kan love shisha sakat no ken jing I tanda kan sa hador jumpa di Jingrwai ha ukun menril klem berkat lem salia ka Jingrwai shen kan love shisha
shisha bala pan pin kala na tersim ka jing jat shaka jing bha na tersim ka jing jat shaka jing bha Perlu ia tunggu ngap no ia ini poetry ia ibalatho da I Miss Damafi Teresa Nonghulu I Assistant Professor English Department but ia kini poetry ilatho ketian kasi kijing thau uble kaperthei uthau kibriu ubu nei mariang bandri kam ram kajongi jingkela ki orlong jingkhwan bam sange jing thesei uble jing kular ngi penpat nei mariang lajulor nei ram au lajat ka khlam ban penbet ni ka khlam ban penbet jaka ngi adi ko ngi thien ler ban songdor kan pla hatu ken ngin kela perlok ba iet ubleu la ai hangi ya kini ki lom ki ba iet bat kini ki lom ki jongi ki long ki ba pau nam ki ba itanat bat ki nong wan ngo kai per thei ki wan ja kini ki lom ban ngo kai yaki henry ka basmo si ka long bangi ki nong shak shnam ngem burom ya ka di ban ngi sedang ban pensniu dur ya kini ki lom ki wa jongi hatung gi demo ban de kumta tung ina phash kani ka Jingrwai kori khasi balarwai da I ban rimika delisiau im iban nela kharbi thai bat ipen shnga dream bon kabala thau bat penwandur da pastor W Shila kori khasi bublai u it ban shong na do pala pen long na men ning kong la pen kup ru ya pha ha ka buram ha jing te priu te blai jong pha la pen pong kori khasi kori shong blai kum ha non shur ha per thei ha ka buro bala pende khana sha phang jong pha ki por kale kilong ki mati ki bangila yo hado menta kilong bat ki madan ki sentio buon ro ki sembat ki loru hala jakasho ki kin ut surus ngot yang ban ruai shakhang jong pa shong belai kum pha non shur ha per thei kori khasi kori ba I jong na ki jing kala jan ku ka burom na pha kila wing jing te priu te blai jong pha la do baro kori
Kajing kublai pi baro ki nong pet ye ke program ke sur iaroh bat ni pediang sumpai sisien pat pi ke janmit ha ke sngi ke balong ru ke sngi ha ke bangi situlup ke pertai ni rakhe ka kum ke World Environment Day. Parolok ha ke sngi pada ke lengba ke program ngakwa ia ka ban yalam jingmut yang abat yang hilang wipi wei lengba ini jingkran lengkon halor ka wei ni ki Jingrwai him ka ba ka kerteng ke jongka kalong this is my father's world kani ka Jingrwai kamdon haki kot Jingrwai KHB jongi ndrei ka don haki kot Jingrwai jingki wei pat ki kunhun balang la ya thu ba ya kani ka Jingrwai la tho ya ka daw wei ni ki pastor bat ka kerteng ke jongu kalong Reverend Mark B. Babcock u pastor jengka wei ka balang ha New York Long bala tho ye ke Jingrwai hosnem shihajar khandai spa iwei bat la penwan ha ka sur Jingrwai dau Franklin L. Shepherd hosnem shihajar khandai spa khatsam ki parlok la yathu bau Reverend Babcock ula judon kata ka jingmelin ban yat kai janmit haki benta jong kata ka syahat ka bapauna ma pertai kata ka Niagara Falls bat ka Lake Ontario mana ka janmit ujumi na yang banyat kai bat ban pet ban kemi ye ka syahat bat ye ka bat ye ka bat ye ka wa ha Lake Ontario Loong shwa ba ujumi na laga jonga yeng ban yat kai janmit uju ong ya laga jonga kurim yiki kintin ngan let kmi ya ka perthai janguk pa I will go and see my father's world Loong ba ka jing itanat jong kini kilom kikshan ka Maryang Saudong kala penlong ya o Reverend Babcock ban tho ya kani ke Jingrwai this is my father's world paralok mangabat mapiru nganget bang ngiru ngijurong kumbalong ni pastor ngidap da ke Jingrwai ngidap da ke Jingyapit ba habang ipet ikmi ya ke Jing Babriu jong kilom kithem kikshat kiwa kisu kasun beneng kimarap bat kumta ter habang ngiyaro ya ke Jing itanat jong ki Jing thao baro paralok hatu ngilaju penkan mau ne em yaladi ba kini ki Jing thao perthai baro lalat lakalong ka sngi uslap kal ka kiwa kilum bat kumta ter baro kilong ki bakerpang naga menta jonga bat jongpi ba namar kata paralok beit Hagani kapor, bat kene ke klip mat. Ngakwa bangin ya keli ya ladi. Iki di kijing keli. Hatu ka kadai mo yengi bangin penjot penjulor ya kini kijing thau. Namar ka jing kwan ka jing kwa barai ka jungi. Lani ngin long kinong pet kinong sumar kinong sukher ya kini kijing thau baro. Namar kilong kiba kerpang kiba kongsan haga jing im jongi kibriu kiparlok ngakwa ban penpai bangin ya pai lang bat na syaka kitab Genesis kalenong ke badingkong kadukot bat haga ni kalenong ke badingkong la yathu yengi ya ka jing penlong ke jong ublai ya ka perthai badiki eki boro hapo jongka bala dengi pai ka dukot ka bakandai bat ka dukot ka bakandai ter bat ngin syam ni kini kikintin ki balaban na kapor bat kini kikintin ke bu blai wong bat la tho ya ka u blai ulayoi bat ba kalong ka babha it is good bat long kini ka bat kini kikintin ka long ka babha long ba kini kikintin ki bu blai upen pau bat ukren men ba ulapen long yiki jing thau baro hang nias la pertai kini kikintin ke long ke babha kini kikintin ki bakit jingmut shibun bat long bagi kini kikintin ki thau ya ka jing itanat
ka jing pen kentang, ka jing nyokor, ka jing ai, ya ka jing syakri. Kini ki kentin, ka long ka babha, kini ki kentin ki bapen i, bau belai, ula nyokor, ya kini ki jing tau, bat ula pen kentang ya ki, bat kwa, bakan don kanu ka jing penjulor, ya kini ki jing tau. Paralok, habang gidon na kini ka sngi ban rakhi ka World Environment Day. Lakot yangi kumki kristan. Ban pen kan mau yangi, hakani ka sngi. Bat ngadonru ban pen kan mau yaki arteli ki ei baro. Kabaning kong ka jing pen kan mau. Kalong kani. Bagini ki jing tau baro angnya pertai ho kilong kiba itenap kiba babriu kiba pensyok bi tingi. Hakaju kopor lapen kan mau yangi bagini ki jing tau lapen kerpang yaki lapen kentang yaki la nyokor yaki dau tau bapen long yaki bat uta ulong ubelai. Reverend Babcock hakani ki Jingrwai yoi ka Maryang yoi kini ki jing tau bat ong hagi kentin tu kini ki Jingrwai kini ki jing tau jong ukpa jonga bat ki long ki bakerpang bat uong syusyu bagini ki jing tau nam ki long ki bakerpang bat bagini ki jing tau baro ki penpau ya ka dur ke jong unong tau kasam ka ba at pusau ka dekot ka beringkong ka pen kan mau yangi bat ka yetu yangi ba ka ong ba ka perthai ka long jong ublai bat ublai bat ki eki baro ki badon ka perthai ki long ki bala penlong dau ublai parlok namar kata ni pen kan mau ya ladi hakani kasni bagini ki jing tau baro ki baker saudong yang ayapi kidi ki jing tau ki bau belai ula penlong bat kidi ki jing tau ki bau belai ula pen kentang ula pen gerpang bat ula bo ya ka jing maham bangim dai ban penjulor ya ka yaki ka jing pen kan mau ka baar bat kata ka long habau belai ula penlong yi ki jing tau baro hang nia perthai kitab Genesis kalau nong ka meningkong ka dekot ka baar penriu ka yetu yangi bahau belai ula penlong yang a badipi haka dur ka jong ula airu ya kata ka jingkit kli bangi ngin long kita kinong sumar kinong sukher ye ki jing tau baro ki jong ublai hangni hapertai ko mangalong ye pi ka dekot ka baar pun riu ka keren ya kani ka pen kan mau ya kani paralok beit namar kata hakani ka ski environment di tongin pen kan mau ya de bangim long tang kinong iaroh ye ki jing tau baro ang ne perthai hendrei lapen kan mau bangi long ru kinong pet kinong mi kinong sumar ye ki jing tau baro ki jong ublai ka bible ka pendan kam saka wei ka kentin ha ka jing ya dei bat ka jing long nong sumar sukher bat kata ka kentin ka di ka kentin sordar ka kentin sordar leni ka kentin long wei ngi ong ya ka stewardship ka Bible ka itu ingi bau belai ula kot ingi bangin long ki sordar halor ki jing tau jong u baro ka jing long sordar ka long ka kam ka bakya ka kam ka badon ka jingkit kli ka jing ba kli responsibility but accountability namar kata namar baka jing long sordar ka long ka kam ka bakya bat ka badon ka jingkit kli bat ka jing ba kli ka Bible ka labo ya ka jing hikai kumno bakita ki sordar ke dei ban long kumno bakita ki sordar jong ka jinget ke dei ban long ki don lightly ki bangi pen kan mau ha ni ko por bakit ka jing long bakita ki sordar ki dei ban long ka Bible ka hikai ngi kumno ba kita ki sordar ki de banlong ka baningkong ka de kani ka jinglong sordar ka pen kan mau ka de bandon ka jinglong maka pediang ba ublai batang ublai ulong halor ki ei baro ka gospel Matius kalau nang ka bandrio ka dekot ka bar pusau baga gospel Lukas kalau nang bakhandrio ka dekot ka bakat lai ka hikai yangi uji su hikai ba ki bangin kidon tang wei ukan ran baki de ya kaban mane
bat la ban mani arkan ran. Namar kata ka jinglong sordar ka hikai ka penken mau ba gidai ya ka ban pediang ba dei tang ublei ba tang mau ulong ublei bat dan blei nalor jangu. Ka baar ka jinglong sordar ka diban long ka diban don ka jinglong ka bahok ka bakut ka bashisha. Ka shiti badingkong u Petros, ka lenong ka badingkong ka dekot ka bakat san kan riu, ka hikai yangi, bat ka penken mau ba kita ki khon ki jong blai kita ki bangnyet ki jong blai ki di ben penlien ha ka jinglong ka bahok bat ka bakhut. Bat ka long kum taru ba kita ki sordar ki ba kata ka jinglong jong ki sordar ki jong blai ki dei bandon ka jinglong hok ka jinglong khut ka jinglong ka bashisha. Kebalai loong ba ka jinglong sordar ka deban long ka deban don kata ka jinglong ka jinglong ka ba pendap ya ka kamram da ka jingslur ka ba yengskem mat ka ba lehok. Ka kitab Joshua ka lenong ka baningkong ha ka lenong ka baningkong la yathu ingi ya ka jing yathu ba ublay ulajit ling ba Moses ulajit yo Joshua ban long unong yalam uban shimti nau Moses ban yalam iki kun Israel. Bat ublay ulakren ling ba Moses hau Joshua bat uong hau Joshua haba me shimti ba ben bandon ka jingkit kli bat kabakae ka ba mede ban le ko Joshua ong ublay ling ba Moses mede ya ka ban pendep igini ka kamram ko jongme da ka jingshulur da ka ba yengskem bat ban lehok yaka bat kata kain ka long ka jingkhot ka jingdon kam ya ki sordar ki jong ublai ki dei ban long ken ki ba pendep hok ya ka kamram ki ba shlur bat ki ba yengskem ki parlok ke ba i ka jingjit namar kata ka jingjit jongi bat ka jing pediang jongi bangin long ki sordar ki jong ublai ki nong pet ki nong kmi ki nong sumar ya ki jing thau ki jong ublai ka dei ka jing jit jong ha jong pi nama bangi it yo ublai bat ni it ya ki jing thau jong ubaro ka jing kentat ban long ki sordar ki jong ublai ka pen i parlok ba it ba ka dei ka pop ken ka ba pen long ya nga ya pi bangin kentat ya gani bat bangi jit ban long kita ki bakwan ya ka spai bat ni penjulor ni long ki nong penjulor ya ke jing thau jong ka mariam ke jong ublai namar kata parlok akwa ban penkun bakalong ka jing duai jonga bau blai unya rap yang ilang haga di kesngi ban penken mau yangi bau lakot yangi sya ke jing long ki sordar bat ukot bat upen kan mau yang ayepi bagi jing thau barok hangnia perthai kidi ki jing thau ki bau blai ula thau ula pen kentang ula pen karbang yaki bat ula khot yangi yanga pada pi kum ki wei ni ki jing thau ki jong u bangin long ki nong sumar ki nong sukher kita ki sordar ki jong ublai to ublai unia rap yanga ya pi ki ni kesni ba mangabat ba pi kum ki khon ki jong ublai kum ki khon kristan ngin shem ya kesenjam bangin aingo ublai na kamta ka jing thau jong ubara bat bangin penken mau bangin bau blai ula pen karpang pen kentang yaki bat tungin penken mau bat ngin pediang ya ka jing khot ka jong ublai mangilong kita ki sodar kinong sumar kinong sumher ya ki jing thau ki jong ublai hangnya bertai ublai un kurku ini ublai un yarap yang aipi hakan ka porpan hakan ngin yo sngo ya ka Jingrwai kay bakin ruai de kini ki kun samla jong ka Balang bakin ruai ya kani ka Jingrwai him ka bangila ya keren ha kani ka por kata ka Jingrwai ka bangong this is my father's world bat la pen kala sya kasi bat labu iki kintin kasi balong a jing itiang ko pa ka perthai ka bame melasya ublay un kurku yingi ublay un ublay un kren yingi lengba kani ka Jingrwai ke be kini ki kun samla kin ai kin wan ra ipi hakani ka por ublay na ka purom jungu amen a jing itiang ku pa
Ngap ki kun ut ha ki sur jingrwai jing thao ki jong mi trai a jing i thiang ko pa ngam la ken klem da pla ki lom ki ding sun neng pen pao sang ti ka jong utrai. This is my Father's world. This is my Father's world. The birds their carols raise, the morning light, the lily white declare their Maker's praise. This is my Father's world. He shines in all that's fair. In the rustling grass I hear him pass. He speaks to me everywhere, everywhere. This is my Father's world. Let me never forget that though the wrong seems all so strong, God is the ruler yet. This is my Father's world. The battle is not done. Jesus, who died, shall be satisfied, and earth and heaven be one. This is my Father's world. This is His world. This is my Father's. This is my Father's world. Perlo baro ngin pen kutno ya kini ke program kisur iaroh. Kajun kublai ke kerpang kalong ya I hepret saka sami hi mauro I banrimika yauim I banela karbithai I pensngan rinbon I Gloria Dorothy Karmaulong I Dormi Linkoy nangta I kampenjanai Karmaulong I ibadawan kimens imle I ibiang midaka karbithai nangta I batli dekar bat I walam kupar syndrome Kipalak kloy ban aya ke Jingrwai jongki ban pendon kam ha kini ke program kisur iaroh. Ublei unang kerku, ublei unang pendon kam yapi, ha ke jeng syakri ke jongpi lingba kisap bat kisur Jingrwai. Bani iaroh ke jeng kublei yang baro ki belapet ya kini ke program, ublei un kerku yapi baro. Ngin say syempat la syemtayo, ha ke jo ke por, ha ke jo ke YouTube channel, kublei shibon. Kektian ke jong blei ha ki sam ke bisi spasan pau kong. Ai ba ke e baro ke ba penhiar mensiem kan iaroh ya utrai. Tong ide duai. Ke burom ke jengu ke jengiroh ke long syami kopa. Ha ke bangila yo I but yo snow ye kitu ki sur Jingrwai but ni aingo eme te try bakala long ke jengkerku yang ni wei bala pet but yo snow ye kitu ki sur Jingrwai but ni dwai but ba ke jengkerku ke jong ubleu pa ubleu khun ba ubleu mensim khut kini long ringkat but ni ki ba pet ikini ke program but ki Nongthymmai but ki reu nget ki jong me ha keleng satlak kini ke perthai mentah dua la kertaru amen.